ka Pyrthei TV. Kendiat sengi hadian ba ko Coordination and Welfare Committee Jylla Bholaganj lengba Gopal de kala teipom ba de kirkhot jongka Khasi Students Union kibrangti halo ka jingsha penyam jongki arwat ki ba Jylla ha ka shnong ichamati ha ka arphnyau tri leber aza apusau ka nyotrab achik national movement ha ka shitri Iaiong aza apusau kala mudui da ke ejahat persha yau president jongka Coordination and Welfare Committee Gopal de show superintendent of police ka East Khasi Hills district. Haka jengkra mikla Pyrthei Khubor assistant secretary ka HANM uba W Sotun uloong ba ka sengkamdan ya kanu ka jing persha ya ka jing pha shithi jongka Coordination and Welfare Committee Jylla Bholaganj block sha menteri rangba ka Jylla konrat kongkal sangma Henry Benshu teipom ya kani ka jingja persha ya ka Khasi Students Union kalong ka bamla satyaban pediang namar baki pulen kidang nyai pelong ya ka jing tokin halor kani ka jingja Uba Sotun uloong ba ka jing keno ya ka Khasi Students Union da kani ka committee kalong kum ka jing besngau thu bakala ya ki pat ba jong ka Jylla bat kum ka an ki pulen ki dei ban kem ya Gopal de halor kani ka jing keno Bun teli ki yeng brio hakathan rimuliang West Khasi Hills district kila julor na ka jing sela jong ka erlang thari haka lai pui trik leber aza apusau berkishnong ki basakta ki kenthum ya ka shnong langpi ka shnong tinghor ka shnong umya bat ki we di kishnong ki ba marjan bat kani kathan Kaya lang thari kala wan rengkat bat uslap bat kala ne kumbakat tu kan ni kenta kala liat na phang ye kitin sop yeng bat jenrat lutru ye ki ding kisi bat ikinar pus electric hakni jingja kala don ru kat tu kat ni ngot ki brio kala mensau bat kat hadu bala penmi ya kani ka Khubor ampala banyo jingkhen ye ki brio ki bala mensau kipat ba na ka shnong law kanter kala mat ya ka jing mensau na ka jingkhe kansan ka Iaiong ha ka janmi jong ka life way trik leber asa apusau Kila sakun anda kila poi hakashnong mauro like dom na kajing klem jong ki ding hasurang. Kajing sakut jong kini ki bala mensau hakani ka jaka manlecha hospital banyo ya kajing sumar. Kala pelong ye ki dekhot jong ka KSU Mairang Circle ki pulit ka Mairang Police Station bat ikipat ba benem up tar hado benda poi ka pu shilum. Henry kila trebor ba ban penkhut ye ki ding na surang khnang ba ki te ki ba mensau kin la ban poi kloi sha hospital. Kajing kansan ka Iaiong ha kami jong ka sngi ublay ha ka lakpuitrik uleber aza apusau ha Kylleng ka Eastern West Khasi Hills district. Kala penjulor ki yeng gisem ha ka ba ka shnong law kunte lai dom ka di ka we ni ki shnong ka bala shakta ha ka ni ka jingwan link shop jong ka Iaiong. Ha ka ni ka jingwan link shop la sakhiru ba ka don ki yeng ki bala lap satang ya ka nong rim yeng ha ka ba ka Iaiong kala rat lun ya barok ki jing don jing em bat kila don ru ki pat ba ki bala mensau bat shapen kin chiki jaka sumar Bat nalor ki yeng jong ki brio, ki bala syak penjelor ki kentogru ya artli ki school, ka dispensary, ka office rekam jong ka village organization. Usodar shnong jong ka shnong lau kenter uba pi kharmaulong, ulai thu bapalat prapo persen ki yeng kila syakta hakani ka jingwan ng shop ka Iaiong. Bat ulapan pau ya ka jing ai kublay ya ki tenat rekam bapher jong ka sarkar. Ki bala kloy berman jurib bat kener ya ki jingeram da ka baburu ya ka relief kam na ka benta ki tu kilong yeng ki bam dan shu ki yeng ban shong ban sa da ka ba airu ya ka bam ka di bat ki we de ki jing dan kam bat ha ka ju ka por la kerpa ru ya ka sarkar ba ka thaulan ya ki la jingerap ki ba kham kar ki Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization kum shibenta ban rakhe ya ka jingdap license jong ka jingya lenti ban shakri ya ka ri bat ya ka chai berdio menta ka singi ka shitarik Iaiong kila let ban lekmen bat ki khun sweat ka God's Dream Children Home ya ka ni ka jinglet ban lekmen bat ki khun sweat la ya lam hido president uba don bokdkhar ha ka jingin don lang u pastor Roslyn Marbanyang bapet ya ka ni ka jakari khun sweat ka bala aikerteng God's Dream Children Home ka badon hapen thor umkra Hakani ka sngi ka hito amtang bakla len ban lekmen nrei kila pelong ru da ka help cam na ka benta ka koi ka khia jong ki khna ha ka jinge tre lang rengkat bat ka CR project Kadalhi court kala penmi ya karai ban IT ya menteri rang ba kadalhi Arvind Kejriwal shaka judicial custody bakan tokit ya hadu ka khatsan trik Iaiong Kaying bishar kala sha ya Kejriwal ba unya kendu ya ki bahayang asam but ya kinong ya saj an jong hakapor ba udon hapo ka judicial custody La hukum ru badai ban pendap ya ka jing toket klam dapat slam bat klam na shim than ya kapor menteri rang ba do kari Narendra Modi uloong ba ha ki shipau snam ki banwan ke India kan de ka atma nirbhar ha ka yo ka kot jongka Modi la kren ya ka ni ha ka jing rakhi ya ka jing dap khandai pau snam jong ka Reserve Bank of India
Ulong ba kari hi kelas dang man kiustet ha nadu usnem araja khat saw terter usnem ba ka BJP ka bat ya ka borsin shar. Umudi ula kobru ba ki shipos nem ki banwan kari India kan be ka baklan bat ya ka pisa jong kari India in itho habaro ko be ka Pyrthei. Hakate Jylla lai dan lang ka menteri jong katanat platengka ka Nirmala Sitharaman u governor jong Reserve Bank of India u Shakti Kanta das berki weipan. Ka sarkar pedeng kala kular ha ka Supreme Court jong ka India ba ka Income Tax Department kan penshitam AA ya ka Congress barkan aila tar hadu banakut ka election Lok Sabha. Ka sarkar kalaong mamenta ka election kadang yat kumta kamkwa ban penwin ya ki sengsan Pyrthei barkan ab tar hadu banakut ka election. U menteri nong baru kari Narendra Modi ulong ba kinu kiberangti ha ka kambam sam kinam lalai satya na ka jingsha penshitam. Ulong ba kini ke election kam dei tang ke election hendrek ka thma persha ya ka jingbam sam bat ulong ru ba ya ka bam sap unum aila da lele ru. Umodi ula kren ya kini ha ka jingalang ka long Hamirut Uttar Pradesh. Ka menteri nong ba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kalaong ba kitna tokit jong ka sarkar pedeng kum ka NIA ka CBI bar ka ED ki ap thap kumno ban yolat ban khrwai ikinong yalam jong ka Trinamool Congress hendai kimshim la ap thap satya ikinong yalam jong ka Congress ni ikinong yalam jong ka CPIM kalaong ba ka NIA kala kem khatsan ngut kinong yalam jong ka TMC kat ba ka ED bat ka CBI pat ka thong man kasngi ikinong yalam jong ka TMC Kelakaran ya kini hak jingala election jongka nak benta ka kertong jongka TMC ka mawa moitra. Ka United States kan shong jingalang bar ke Israel banekran hado ka jingtmu ke Israel ban krwit na phang harafa. Ya ka kunhun jongka US anyalam da u special envoy ha Middle East u Brett McCurk kat ba ya ka kunhun jongka Israel anyalam da u kliado ka tanat sentian ka Mossad u David Barney bar u kliado ka Shin Bet u Ronan Bar. Ka US ka persya ya ke Israel bakan hiarthma harafa hendrek ke Israel kalaong bakan batai balai berenkam ban kendrana phang harafa lai kun riwit kinong Palestine kila yam bat bunwat kila mensaw ha ka jing terbom ka Israel ha ka shtengmien jong ka sngi ublai ha Kylleng ki benta jong ka Gaza ke Israel kala terbom ha yengsa jong ki brio bat hadien kata kala lik kendra bat kemru bunwat ki brio ki bala suba baki dei ki badan bentalang bat kile no Hamas Ka Al-Qaeda kala hirthma ya ka kali ki shipai jong ka Yemen ki barang ya lanti ling ba ka Omran Valley bat hakni ki jingja samut ki shipai kala yap bat laingut ki weipat kala mensaw ki de ki shipai ki bamut balik khandra le no ka Yemen ka de ka ri ka badan hapdeng ka thma po yeng mentala kumba shipos nam AA ka tu ka ni ki benta jong ka de bala yok kurup de ki le no hothi hadin ka jingyap jong sangot kinong China nakada ko jing shap in Pyrthei bom hakile no Kinong China ki batray haki project beper ha Pakistan mentak la shongs ir perki kwa banet phaino shalari le jong ka China kala penpau ya ka jingsko du jingshania ya ka Pakistan number ba hadu mentaru kampat yo ban kem ni ki brio ki berangti ban Pyrthei bom ka China kala pensenge no shwa ki likely project ki bakashna dam pen mi boarding ha Pakistan ki shipai Israel kala kam bakla yo ban penyam ya sawut kinong yalam jong ka Hamas ha ka jingkhanra jong ka ha Al Qaza Hospital kabadan ha Gaza Kishipai Israel kila kamru bakila yo man penyap kumba arspa angot AA ki dukhat jong ka Hamas ki bari tengan hagate ka hospital ka bahe ha Gaza Hadin ka jingher thma ki leno ha Crocus City Hall ha ka bakla don kumba shispa sathongot ki nang Russia ki balayam u ambassador jong ka Russia sha India ulapan ya ka jinga trilang jong ka India barki wei pat kiri banya khun persha ya ki leno Uloong ba ka India hapo ka jingalam jong menteri nong ba do kri Narendra Modi ka de kri ka baklan banya khun persha ya ki leno Baru kuaru baka India kan ya ka jingat relang bat ka Russia. Lapan pauru ya ka jing sngongo halor ki Khubor sngolam ki baka India kala pha sha ka Russia halor ka jingja ka basngo si ka blaja hajan nong ba Moscow. Tikito kilong ki Khubor hagimat mantasni Khublein.